Uba MH Kharkrang uwe na kikirtong bapan tiket na ka BJP na Shillong North Constituency ulong ba kajingkam bakidan hadu kumbalai spa san pongut ki Nongkyrshan ka BJP ba Ïasoh sya ka NPP Shillong North kamdei satia ka badon nongrim namar ki balit pan Ïasoh shisha kidon Tang Ngut. Habakran berkilat pathai kubor uba Kharkrang ulong ba kilayo jingtem bakitu ki balit sya kate ka jingelang kalong tang banyo sngau sya phang ki mat trekam joka parti bakilaru banet wat shiki jingelang jungki we ki parti ru banit sngap namar kum kinong tap vote kidan ka hok ban sngap ya barok ki seng san perthai hashwa bakin rai ya Nongkyrshan. Peter things menta Peter zain no party. First of all Peter ban rung shwa ka party. Nglai ga video clipping jong katu ki ba dei sa ki BJP to di Tang Ngut. And ki ba rest na kitu kim dei ki ba rung ka bo BJP party. Hoi kala ban long ba kidan ki meeting bang plong mangat ki lawan. Kiwan beli ki kuat not sngap ya ka ka nongrim bat ya ka nongrim jong ka party ka nongrim ka jonga and subsequently ki la ban le chigwi party ru banit sngap markum ki voters ki dan ka right banit sngap di ki political party bar khoy banit sngap ka nongrim ki yeng and swab can decide ya no ban kersang timenta larai ubriu uklam pat rung hapok BJP party people long no you nong member la ni nong kit kam to BJP tanga snow tartly contain. This is cheap politicking and it's not acceptable but tangkapor kan se thu ba kidei kita ki BJP bla amin BJP bla arung se NPP ne whatever then they tangkapor kan se thu ya ke jing sisa